ngidon hangne po ka syong Saidan te ikwa ban pensong sapi baka Riboy Tourism and Environmental Development Forum ko bolong ko ni kiseng ke bangi trei ban kentiu ki kam jung okai perthei mentau snem arjar arpun riu ngin pelong biang ya kaneka tamasa jong kenyang taser nyang taser kebot keba ude weni ki jai kenyang uba pau ba kaneka thain Riboy ke jungi kham tam uba mi ai kaneki thain yusir hangne po ka syong Saidan but unusne mentaro arja arpun ngin pelong biang ya kaneka festival namar hau arja khatra kum ka seng ila shime ka senjaman pelong ya kaneka program ka festival bagalolong sya ka baishon kun te mentau snem ro ngi kwa ban simbiang ya kaneka benta ban pelong ya kaneka nyang taser festival but ngi kwa ro bakane kanyang taser festival nakaliang jong ka asen ka jungi kum ka forum ngi kwa ba ka government kan itu ya ka bode way na ki jek nyang ubami sisin south snem but ulong ru knyang uba ki breu ki bam ki mara ki bam ki sim ki do ki bam yo ni knyang but ulong sya uba khleng ban bam ni ki namar ba ngi jiyo ban bam je ki man ka por bo mi ni knyang ha ka district ka jungi but kum ka seng ngi simba ka ni ka long ka benta ka ba kraw ha ka ba idon kam ba ngin ban promote yo ni jai knyang ba ka perthei kan tip bode we ni ki nyang taser bolong kum uto bengi khot unyang kongwe to deka kide ki jat jong kinyang kongwe ka tin parang ki khot usikada la ne chemistis ne kumno ne ki te kata ka dei ka ba ngitip yu kum usikada uniu de jat kanyang ubami sisin sau snem bat por world cup shwa ban sedang gani world cup umi bau ne kanyang bat namar kata yu niu kanyang ki ai kerteng sene sepo boy jungi ki ong de unyang world cup ki don ki bakhot unyang world cup ki don bakhot unyang taser bat ulong kanyang uba baro ki stonat bha ban lek sakhlau ban lek ban wat yu ban pek kumno bu umi uniu kanyang umi da ki second umi nakasop jung u na ki nikasop ka jung da ki second u he no usan no u her no tikini ki breu ki bajuli wat uniu kanyang kamot ki hatu ko por ba ki hapor umi nakasop kamot ki kemo ruot yu ki thap apot tandong ki peniap yu ki khnyot yu khnang ba unpho kata ka de ka jinglong jong ki breu ba ki liwat ye ki ni ki jai kanyang na po khlau te hang ni ka snong yusir ka de ba mi ba uni unyang taser kan markadon po kaneka senda jong kaneka nang khalem forest but shibon ki breu manla usnem shwa ka world cup ki juwan sa kaneka khlau sini bandiwat uni khanyang but kumta kaseng kabala penlong ya kaneka program hawar yar khatra mentangi kwa biang penlong ya kaneka tamasa jong festival but kaneka tamasa jong kaneka festival kendon shibon ki program ki bangin organize kata kalong kajing yasat bat kajing ruai tenrai kalong competition gin island ye ki breu na po ki right ki bron po ka them Riboy jungi bagi ni simenta ha kajing yasat tenrai ba kajing ruai tenrai bat kendon ru ka football tournament ka bangin sapelong ngin ai kerteng ka kumka nyang world cup football tournament ka balong tangat sngi ketika knockout system ka bangin pelong hane po Saidan hang ne bat ngin sapha ye phi ki nomor ki jungi kinu ki club lani ki team ki badon hang ne po Riboy bakwa ban simenta kani ka long tang bangin pelong ye kani ka tamasa ka ba ipu ipeng namar ba ude unyang world cup tingi kwa ban pelong ru kani ka football tournament ban pen itanat ban pen pheng ye kani ka program ka jungi bat kandon ru ka jinge ko ya khwai do kha mo kata masa khwai do kha ka ba ngin pelong pat ya ka hakati ka hapo yusir yang te ka don ka wa tro hang to na do ka phra ba jim step kata ka long tang ha ka pratrik oh ka khandai tarik sorry kade ka khandai tarik ka ba kasngi ka ba ngin penkut ya kata masa kemun na phra ba jim step ado lai ba ji janmet ngin pelong ya ka khwai do kha ba hang ne ro kan don ka biscuit namta ki ba job in ai ki ka cash award lamta ki tu ki bajob kandon ru ka jinge shat kandon ru ka jinge kemen jong ki khun samla jo ka thain Riboy ki ba la pau ba kin ai ka pen phu pen pheng ye ti ka sngi ba kan long ka ba i shong shet ba ka ban kring ye ki tourist ki bawan ba ha ka por janmit kandon ru ha ka sngi ka bakut kandon ru ka fashion show katakan long ha ka khandai tarik ka ba ngi ai lat ikini ki local talent jungi nang ne ki don ki group kon pelong ka fashion show kana man pen phu pen pheng ba hapeng nyuka ki don shibon ki entertainment ba hakate ka sngi ki don ki stall ki bangi labo ki pen khre ki stall ki bobon entai ki jingbam tenrai mo ki bangi la banyo benapo ka them Riboy jungi ki ba shet ha ki se ba ki jingbam ki bahar rukom ki ja jingbam ki ba
ki brio ki jungi na po ka tem riboi district ki juyo ban shet ban pelong ki kum kebangi tip ki ki jing bam ki ba shet apo ki se la ne ki ba shet apo ki khra ki to ki khra khndo ntai kin don ru ki tiar ki ba ki stol ki ba kin don kum ki tiar ki ba de ki ba snahi ki handicraft mi ong ban island ki local talent ki ba don apo tem riboi jungi ba kin showcase ila ki jong kasap ka jong ki mo lang ba ki society lang ba ki individual ki ba kwa ban bu kindor ki jan ki ba ka riboi ka lapan mi ba kum ka jan rendia in island ki local ki jongi bikin bu ki tu ki stall hang to ban pen phu pen pheng ba ki breu ki yo i ba ka jing ro spa jong ka tham riboi jongi ka don bat ki ja jing bam ki ba pher bat ki tiar gitar ki ba phila ban yo ha ka te ka singi ha ka te ka tamasa ka ban long ha ka phra bat khanai trik jong me kendon ru ki jakan le kai ki bangila persang bangin bu ya ki nang menta ki family ha ki wan yalam ki khana ki khon mo ki yo ban le kai ki don ki children game ki ba ki khon ki yo ban le kai in china ru ki jaka selfie bi ki ne shondur mo maka perthai menta ki breu ki kham stonat chata bat kendon ru ka 360 ki begitu ba ya bikin le video kinya khanang ba long entertainment bha ya ki nongwan bikin yo ban enjoy ya kajingwan ke juki hakani kata masa kan non ru kayeng trap ke bangi la pha katut kanitli ki right bikin sina karpang ki yeng trap jung ki right ban showcase ban pen i ka jing ruspa jung ki right ki beron po ka them riboi jungi kata kalong ka bangi kwa ba ngindon hak ngin bu akate ka si khang ba kan penitenat ya ketika festival ke belong kata masa kan non ru ka camping ke ba ngin sabu tikitu gi bakwa wan sa na du ka praterik ki lawan sa na du injo prala ni khandai kata kalong bakin habat pertip sya ngi sya ka office ke bagi sapa ke nomor bat hang ni ki don ki bakwa bansa ke murkin yo banyalam pat yaki tu buan sa ki banabar ki banajengai kila banyal ngin yo banyalam yaki rengkat big volunteer bikin lej man kamit bakin de jingo mo yo tu ke kumnu mi tu khnyang ban explore yo nu khnyang yang taser khnang bakin yo ban tip baka perthai kan tip kumnu mi nu khnyang bat kan long ka jing kemen ya baki yo ban tip kumnu mi nu khanyang kata kalong ba man kamiet ka pratrik nyu baje men me ngin yalam ya kini ki tores no ki bawan ban kemi utu khanyang ngin yalam su ka khlau nong khalam ka jan ha jan sendang tui rengkat bat ki ngin yalam patang bang yi kwa yi ki tores su baki wan kitu bakwa ban pe yu khanyang kin wara ela ka jongka to slide dan ga jing pensyai mo la kim don ki la ban sna da ki dong musala da kim laru kila ban pentip sengi dan bagi phone number ke bangi kila ban penkre ki do mosa na menta jungki kata kalong ba kum ka forum la ni kum ka sengi la penkre na menta ka jinon kam yuki baro sibun ki jing pen bernya ki don hakate ka sengi mo te ngi kwa ba baro ki pai ba ki ba e mo ki badon apo ka jela megalia jungi ki nong song song ki ba e ki badon apo ka ne ka jela la ne ki badon nabar jong ka jela ka jungi ro kinwan ban witness kinwan ban pe yu nu khnyang kinwan ban mat ya ka jing kemen jo kan kata masa mo hang ni don sibon ki entertainment rengkat bat pinyo ban tip sibon ka history jong uni u khnyang kumnu mi namar hak te ka si kin don ki resource person na nehu mo ki ba la pule yo uni ja khnyang ki sapensyai kumnu uni khnyang ulong kanong ru ka jing pentip sya ka perthai ba ki khna ki samla la ni hamtam kin badang pule kin dup tip ya ka jinglong jingman ka jingmi jong ni khnyang ka jingmi jong ni khnyang bu mi apo ka ni ka district ka jongi tingi khot ngi aware ki ba no so ngi ba e ki badon han ke jela jungi sobha wan ban enjoy ketika sengi pej ban le kemen lang bat ngi nak menta ka yang ta ser festival tai tai khule sibon ngade I ba James nong se I bade joint secretary jong ka dorbar snong Saiden kemudian hangne apo Riboi district hagane ka por go mentang ai kuble pi iwe pa iwe but ngadon kene ka jingkran khandiat ha ka be day but kene ka jing penlong ya kene ka festival unyang taser festival ha ka bakin sa penlong ha kene ka shnong jongi ka shnong Saiden ha ka bakin sa penlong ha ka we ka dong ka tip kum ka yeusir ka ba jangai kum ba 1 kilometer ai nang ne na pedang shnong hadu ka tei ka jaka baria kene ka festival in sa penlong ha ka jinge trelang jong ka dorbar shnong rengkat bat ka RBTDF Riboi tourism and environmental forum but nagalang jong ka dorbar shnong ro ngi khot ngi wer ya pi iwe pa iwe ba phin sungo baha ban yawan mansakhi daladehi
ya gane ka festival kaban salong hapo jong gane ka shnong ka jongi khnang ba phin yo ban mat ya kita ki ba phin sayo hi ban mat dalade ha gane ka festival kaban salong ha gane shnong jongi ha kumba phin yo ha gane ka signboard ka balawa hangne thra bat ka khandai tarik ha ka bagin sadon shibun kumbala batai dai chairman jong gane ka forum shibun ki jing pen bernya ki jingel kai bat ki wei ki ba phin sayo mat ha gane ka festival te tangkine hi ki ba na kalyang jong nga akwa banong na kalyang jong shnong khublai shibun